hakabaning kong nga ay ngu ublay ubalong ublay ubakraw ublay ba imba ublay ba shisha balan kat kajing im kajing manakas ngi limba kani kamit hibro shmi ublay no haru kani kan por nga ay kublay kumju ya ka tiny gospel concert limba kani kan san kajong pi ya ka ba pilapli ya ka bangin laban sam lang ka kubor jong ka ktien kajong blay kublay shibuan ublay unkut ku ya pi kabenta ka banga kwa banga sam lang ne ka por kalong ka bala pensyong nang rem na ka kitab u Jeremiah kalong ba nyaw ka khat balai bagin tien ki ba ong kumne kumne uang utrai ki pan u belai ki Israel pin bahai ki linti ki jong pi bali ki jingle ki jong pi dengan pensa ya pi ka ni ka jaka but nga kwa ban sim tangi tu bentai ba ong kumne pin bahai ki linti ka jong pi bai ka jingle ki jong pi dengan pensa ya pi ha ka ni ka jaka kindiat siya bangin sa kapang pedang kindiat ngin pa pang Jeremiah kumbangi tip mo pang Jeremiah ulang prophet ubajto lupa ubangi ju ang weeping prophet but bada ka po jang ki kun Israel haba ki mat ki jing ne ki aka baro ka baja ka jing jing uje uniu nang to lupa ubajto lupa ka jing ka ubajto lupa ki ngin pet ba menta kindiat ka ka bla pelong yo Jeremiah bun ong ini ki kintian habangin pai kani ka kitab Jeremiah mo ngin puli kani ka lendong ka kitab Hebrew ka wai ngin shemba kumnu ki kun Israel kelas ngo sarong kelas ngo ba kat makide dan shua kilong ti kijat bendeu ki bla jiet ki jong ublai ngin lek ka buman ublai unam i no ingi marwai unam ai ka jingram ngodan hapo ka jongi kelas ngo sarong kelas ngo ba ani ublay ta tang mangi marway ta ngiyo ita ka nam ba ngilong ki jat bro ki bla jiet ki jong ublay classroom ka buy kata ka ita ka nam kata ka jingker pang ka ba ublay la ay po ka jongki kila mani ki blay tao ngikin mau mo ikon Israel kumno kila mani ublay bal ublay bumnande ka jing emro ki kun Israel ki mani yo ta bat kumjuru kila pensyam tamben ki badok kila le ben ki riu kan tai kila le klam akor bat kumta ter bat kim dan shut angkaran karamru bakadi kan ni kan kabla penlong yo blai bun ongling ba u Jeremiah man ong ni ki kintien haki kun Israel ngani tu pi kawai kat ba ngana pen kre e kan ni ka benta kadan kawai ka jing sngo kabla ktik ya ki don hut ka jonga kabla ktik kumju e ka jing mut khat jiphat jonga ba ka por kan ni ka por habanga yang hakani kan san ban plai ka kateng ka jong blai habanga yang ni kan san ban sam ka khubau tin jublai hap teng ka jong pi baro ki param sing ba korda tam kedai yang ngani kong eswa ngan sutu eswa nganang wan ni ka caka da ka ju kalinti ka barim kalinti ka tang ka pap kalinti ka tang ka jing thala sudah ni ngala pen tamai ni em ning kong kalinti je ka jing em ka jonga namar kata pun sian habangi kan sepang ka pap mo tensing abang kian pap ngi ju ka betang ka pap ka kong san ne ka pap ka bakarau ka pap ka pau ka pertai baro kan tip ta gila man sama ki pap ki bakarau kum gila pun sing ju ka tang ka pap ka ba lamat amakum kajing penyap kajing kelim kajing tu kajing sakilam ler tang kita ta ki pop ki papau ki baka pertai baro ka yi baka kadau kti ni bunsin pat ni kelat pat perkhat ita ki pop ki bla buria ki bunsin im ju sutu bangile ka pop im sutu ba kani ka baka kam bangale kani ka pop ta ringim sutu ma belai ka dan ka do nuat ka jongi mentangin pet kinjet kan sat kita ki pop ki bangim ju sutu de ki bangi julia man kasing ka jim jongi kajing sarong Tenteng mo gidan ki brio ta ni em kani ka ju komentari gidan ki brio ki so sarong ta so sarong ya ka baro ka jong ka pertai ki so sarong gidan ka spa ki so sarong gidan ka nam ki so sarong gidan ka buram gis klat ba ka bakut jaga ji em ki henrio put kan lai balai dengan so sarong ni pai ma bangi pai kat kum ka tin ka jong blai na kitab Daniel lang basau ka khat ka ba arp kunai tar ngin shamba kumno uta usiem Nebukadnezar ulas ngo sarong ka tin ka jong blai ko ang haga bakut khat arben haga bakut khat arbenai urang yat ka hakata ka yings iem jong ka Babylon usiem le yet hu bola ang hatu ka ni ka long ka Babylon ka bakrau ya ka banga ngalatai manga ba ka jing krau ka bor ka jonga ba na ka benta ka nam ka buram ka jonga yus ngote nga tanga sudah usiem Nebukadnezar ulang usiem ula so sarong patya ba kapit kini ka Babylon pay kini ka palias ka banga siya mangangatay uklat na baka di ka buram ka jong play de ublay ubla ayo u kita ke baro but
nglayos nguru abangi painik ting ka jong blai ma in pulie ka benta ka balai phuwei teteng in shamba kumnu ka tien na neng kalawan ka jing sawa ka pong kunabis nebu khatnesar nebu khatnesar iem la ong hami ka hima ka ino nami nama ka jing sarong ka jong usi nebu khatnesar kala penlong bau blai un ong haus nebu khatnesar bakta ka hima ka ino nami ka bomut ka jing sarong ka jong uta ublai ongan ngan maka jing sarong jong ungan chan shap no yo uta hinrei nama ublay iet ublay ulong baptan ka jing iet sudah udah keren na bune kan sar but ngin pai ka benta ka play bah ki pola pendep ka taban ka sar bola be no ikibrio bola bam phalang perkhat ka ni ma ngisham ba ni bu kan sar kala jai ka jing ni bu sangi plit ka benta ka basha po ma ngisham ba kumnu kala jai ka jing ni bu sar ba ula bam phalang but kum ki masida ba ka met jong u kala ji da ko je beneng tat onda bu shunyo jong u ula san kum ki near pukni bat ki tersem jong u kum tersem sem hadu ka takla jai ni pukala sa tangamar ka jing sarong ka jong u te perkate baleng so sarong baleng so sarong ngin pe du menta ka jing bishni ba ka jing pi hun po ka jongi ngim ju su thot enteng ba ni ka jing bishni re ka dan po ka jongi ngin pai ka kum nak tin ka jong le kitab Genesis lang ka basaw ta ngin pulie ka tu ka kitchen tu khana ngi tep dai sipang ukan bu abal ba kum nu ka jing bishni ka jong ukan ya la upara ka jong u abal ka penlang wat man lam ka jing yap berkata ki bishni si para ki dai de ki bishni ukan belong bu hinman bishni ya abal belong para ba ka jing bishni ka jong kan ka lam ka jing yap ka dan ka jing le asam ka jing kwa lalat ka jing kwa brai ba ki wei dia kita ada ngim su thut na ba ka jing kwa lalat ka di ka pop ngim su teng teng ba ka ni ka jing kwa brai ki pro ki long ka pop ngim su thua teng teng ni can sting ki khapet tang ta ka pop ka pa de ha bangila yit hai do jongi dai ngi yit hai ka jing em ka jongi dai ngin su thua ba kita ki pro ki long ka pop kumta ka dan kamengi bangin yit shwai la dining kong shwa yo kumno ni ki pop ki bari ki tan po ka jungi yo kini ka jing sau sarong ni kini ka jing bishni ne ki ai baro ka blong ka bari ka bangim su thu ka dan po ka jungi ngin phai ka tin ka jong blai ka ong ka jrai sam ji spotlight phundai ka khat ka ba phulai ka ong tu yit yanga ablai bo tu tip ka do nuat ka jonga tu tin jo yanga bo tu tip ka jing mut ka jonga berkata kani ka bentana tin jong blai kla kren shwan ning kong nga ni ka por ba kren bo ba phlai ka tin ka jong blai ba shwa mo ni lap shiki bai ngadi banjit shwan kong la dia ngadi sha banjit la dia ning kong sha la dia yo ka jing ngit ka dan hapo ka jonga ngadi ban pusan sha la dia ka jing em ka jonga ka long kum nu yo ka jilong ka barim ka dang dan hapo ka jonga bat habanga phlai tin jong blai ngashep tiang ka teng teng yo ngam shim la kup ek dur bhabriu jong Jesus Christ ngala kup tang ke ai bro jong ka pertai ngani thu ipi ka wai ngala tho ka article but kidan ki kan tiang article ngala tho ki ongkom niam shuwa bang nyalap yaki wai mangahi ning kong ngari ban tip shwai la dia ba banjit shwai la dia yo kum no ka jing ngit ka dang dan hapo ka jonga ni ngala kup ni em ka dur bhabrio jong Jesus Christ ya ka jing shisha ba ka khmat jong Jesus Christ mangashi ning kong ta mangani kong ubayang ni kapor but ma pi we ki para mesin ki bakorder tam idi banjit ni kong di yo ka jing ngit kan dan hapo ka jongi mangi de ban pung khut ada ka jing ngit kan dan hapo ka jongi but kini ka article kini ki kentien ki platform kalong ka we ka jing kili ka bangi we po we ki para banget how Jesus Christ ni de ban kili ha dia reshiment namal ma baro ma ki kun ka stan ma compare la kalong ubrio uba hok no ubrio pa pap ma baro ikot sebenang baro ngi kwa ka benang but ban poi shep dengan IP kam dei ka besong ban poi shep reng kadan kami malong khoi bakan ka jinglong berim berkat andu no ka jonga kan du langa hen ka bokwar kadan kam te ngan sei ka jing tingit berot dan apa jonga ka pop berot dan apa jonga ngan sei ya ka mangan yo ka benang mar ka benang kalong ka bokhoi ka ba omdan ke keru ka batingit ne ka pop kan rong shata Haga gospel Matthew san pra kalaken penskam shu e kata ba so ki ba khut haga don na ba kin yo I ya ublai ni ka do khada tin jong blai kala penskam shu ingita ba kadan kami ka jing khut kadan kam dan ka jing khut ya pa jingi bangila ba ni I ya ublai mangi tep mo ba mangi tep ka wai bangin yo I ya ublai bangin chep na ngina mi I no ni kwa ni kong e bangin I ya ublai ngai thu epi ka wai kini ki stembalet no ngala du ya imama jonga ngala du kumju ru ya imesan jonga ngala du kumju ya
ngelakon jo imi iet jonga itu ipi kidan kibenta jong ka GM jonga ngasngo bang rapat khat syabang lek nunu ka basniyo nunu ka belang ngatip pesyak bodi kapap ngaju perkhat anda ngala mi ni slapat thai ngan kedua ni em yaki ngan kedua ni em ya I mama jonga ngan kedua ni em ya I mi iet jonga ngan kedua ni em pa iet jonga ngan kedua ni em kita kibla klat kibla syakmat ngan kedua ni em ngam tip maki hai ki syang mentari tang kawe ngatip scam nganget scam bet bakila syang ti kamon ka jong try kedai yang ngaru am ada ngang kwat makan duit iki kedai yang ngaru am ngan pen tmai la dia ngan kela bah takasngi bo try wan shaw ka GM jonga ngan kendu iki bun sien mangi ki bdongi sa anuan ni la du kom tama la du ne email ni la du kom ni kom tama isa nu ngi bet ngakwa man kendu iki sa hisien pat ngakwa man kendu iki henrei ngim tipat ngin le kom nu man kendu iki ki brio ki nam la te ban ya lambing ki la te ban ong mele le kata-kata sa kendu em say sure kapap da pojingi la kadang kapap na pojingi ngi pen khu che kata kapap berkhwat but anda da kapap kala khu nangi haba uplains wan shaw yangi ha da kapor kan insa kin ngit scam mangin sa kindu ikita ki balin na kamat ka jungi ngai thu e pi ka wai habang ngi pakhat mas pan ka jing khu kazan kami ka jing khu men shaka hi ma ki nang am ba khat ita ka jing khu ngaju pakhat yakini ki snam galit na ngaju khat yakini ngaju kan mau su eat bhai kana ban barong itep kana ban ma kana ban kalong kariu kan thai ba hap din bakala pyang Jesus Christ kala koloi ban lan na tai ki pro jong ka thai kalalan what yake eke baro ka ba ka pertai ka terwa po jing kalan ya ka makala yo mahat yo Jesus Christ si sien bakala kup ya ka habrio Jesus Christ si sien bakala yo mat yo Jesus Christ ma iken ma ka kan Samaria ha bakala yo mat Jesus Christ ko yo mat ya ka jo ka jing em ka banam trang ne ka nam sliang shu kum jo ka naman kala mat yo Jesus Christ ha ka jo ka rukam ka ban ha ba ka mat Jesus Christ ka mat ya ka ta ka mat ya ka jo ka jing em ka ba ka nam trang ne sliang shu kala iya katip ke yang ka sem jong ka kamsuk ya ka bakan mo kamsuk ya ka bakan syakri yo blai kamsuk ya ka bakan ngat how to Jesus Christ hari kenaban kelamat dia ka syem mi ka jing suk ha ka bat namar kata ka jing syem ka jong ka jing suk hapo ka jong ka syem ho Jesus Christ kalalan na ki bro maka tips kam baka yang ka sem ka jong ka ki paro jong ka kiram la benam ka syapneng kiram la ban ai ka jing suk ka men siam jong ka hitang Jesus Christ but ngi ju kan masu iet moi ka jing rai ka ba ka jing rai ka balai spa andrio ma ka jing rai ka ba jurai ma ngajiet yu jisu belayap jing kedu jong pendap unong ya lamru ma uhi ban lam nga shaneng shakli ikan mau da ka jing rai habi kan sebang kana ban ngi ju kan mau ya kata ka jing rai ba kum nu habak la jiet yu jisu belayap ujisu layap no ka ding fna ka su thua ba ujisu mshim layap tang na menta jong no uyap ni kon ta ka jong ka shwa ka nong pop ba ka ngit skam ba bakala jiet yu jisu belayap ka yo ya ka jing tengen ha ka do nu ka jong ka but kum ju mangin phai shpang na ga jing rai so sin ai san phwe ko ong tu pen phai ma mi yang ngi shami atrai tu pen phai yang ngi tu pen thmai ki sngi jongi kum ba min marim ngi per khate ki sngi ki ba min marim kanaban kala ngi I ka jong real blaze ka naban ngi I ba ka naban si sien bakala ko ka habrio Jesus Christ sien bakala deng shitaj dam ka haka ka deng shitai ka ta dor habrio Jesus Christ apo ka jong ka si sien bakala su thu ba haka ni ka shelang mat ka jong ka don ya ka teng ublei pa ublei kuan ublei mensiem ba kuan bakala kup shitaj nam but kat sha bakala ka plai ka teng jong Jesus Christ ne ba ka jinglong jing em ka jong ka man la ka sngi mentangin perkhan manu badai ba menta banlong kita ngila ban ong ma kita kejinglong riu blai ke bakan naban kala kup mensyama manu menta ban kup ya kata kejinglong blai sa isien pat hatu ngam dei mo manga ma pi hatu kam dei mo ba manga ma pi di banlong kita ki banlong ki riu blai ki ba ban kup yang kejinglong khui kuma min barem uji suma ula ong balada mungkin ma ko ikan ting uji su ula ong ba ha gospel locus kanda apply ko ong balada unu nuru ba man ban wan dien jonga abu un len yela dia bo un ra la ka ding fna hala ka sngi bo un but yanga banit shepren kam dik basto ya ban len yela dia len kleven IT len ka jonga kan du langa ken ka bokwa ka mala dia ka jonga ngan du na ngasu sarang
ngan sei ka jing sarang nga so tang mangamai ngan sei ka ta bro ma bleng di ban yo Jesus Christ sum la angte ba pin yo enga pidi ban kup pidi ban pila pidi ban kup ka jing sarang po ka jong pi ne pidi ban ka du ka julang barem jong pi kan sa api Jesus Christ ang balada uno ban put adin songa ude ban len ya la dia o malen la dia kamut kum no malen la dia kamut ba kani ka jonga bro kan du no kinja ka mut kani ka jonga bro kan du no paro langak hen ka bakwar ikan mau tu ka jona syama sima ka jonga kan du langak hen ka bakwar nang sat yang a jisu ngan li kum ka yo mar kata ka dai ngi bandu no ka jonga ka ka bandu no ikan mau yu apostol Paul mau la ong gini tin ba bo la ong ma kini hakti Paul sa sinang Filipin ang balai ka ba pra ko ong ba ho chi shakan bat nga nyau aka baro baki long ka jing du na nakabenta ka jing pha ka jing quarter ka jing quartam jo ka jing tip ya u Jesus Christ u ba u try jo nga nakabenta jong u ngala du no aka baro bat nga nyau syndrome ki nang bangan yo u Christ wa pastor ni ken ma mo yu Paul mo usol ni ju ang maningkang ni ken ma ulong wadan ka nam ka puram ulang berubah klan buat reha baula syam Jesus Christ hakanti ka jung usha Damascus ula pendret yala dia Jesus Christ baka jengpret ka jung Jesus Christ kala pentema yu usa yisian baula kluai wat ban len nak tiki bara kini ka khanak tin jumple ka kan shai unyo syndrome ya ka nam ka buram unyo syndrome ya ka spa jung batai ban yo Jesus Christ ngai tu epi ka wai ngajukan masuk iat bah ya ka wei ka jingkran ki wei ne ka jeng sangalap ka balong ka balang president maura ha ka ba I Dr. Miss G hana balahun kharbuki balong I wei ne ki long kami nang te na ka balang omlingka mon ka balang president omlingka nang te ka banga ru ngadei nang te na ka balang president omlingka ilawang ka wei ka kentien ka basutanat bat ka balak tik shibun ya ka jingmut khat ka jonga ba ka donut jonga ru kumju bangit scam bakini kentien kan kren ye phiru kumju ilawang kum dia kumangi pengkut yaki plau ki jongi malakasingi ngi I bakinyon buhon sin ki san kam kloi banita ujung tungu bakong san ni di jing tung ki babha baladangim put kloi kita kinyon kinsa san bat kawai kasi kisa tap utau ujung tung bakong san kalong kumju ka nyak ka jongi ru kapap buhon sin kasan kam kloi ha ka donut ka jongi mai ki jilong ki babha balada ngim sei no wud ya ka pop na po jing ngim pen khut ya ka ngim sei ne ka jing tingit na po jong ka kumbangi prat ikin dai ngiban prat ya ka pop bara dara kam ngim prat dai hawi ka si ka pop ka sen shara ka jim jingi namar ka ta ka dai ngi ngin sei ka ni ka pop bar khat ngani ko be ni ka po ngaban station ni ko ngamla ban ang bangala long bala biang ni ka por hinrai ka de ngan kong esha ngan sei shei ka jing tingit berkat dana po jonga ngan sei ka pop berop dana po jonga ngan sei let bat mangan yo e ka ngan sei na mar ka dawi mangan yo e ka hima ka jong blai ba ka wei ka si ngan yo ban lech de ka hima ka ba Jesus Christ la pen kre am ta ka jonga ka jong pi ki praman sim ki ba kordon but adien bangla sei de ki pop mo ngila pung khuat de ki pop what ku slide like Dway show blay Dway but pendet yala dia kamar blay bret dia ki kita juga ding fna hang taken ba andang ila klabo mo shisha hang taken u Jesus Christ ublong blay ba kraw ulan ka bor ban map no ki pop ki jongi un map kan ya ka pop ka jonga ba ka jong pir kum ju but un pen tmayangi ling ba men siam ba khoi jong kani ka connecting ka jong blay kani ka khupon tin ka jong blay kalong ka jing hikai yanga ye phining kong bunsin ngi juklat tentang bunsin ngi juklat ba ka aka baro dai ka bangi le dai ding is ko bangi le bangin yo ka nam ko bram shla dia rikan mau ke aka ka baro ka bangin le di ban ai ka buram bro shaw blay am phera kalong ka barit ne ka bakrao re baro ngin ai ka buram shaw blay balada ka jing tingin dan po jing ngin sei ya ka but kumangin apri shakmat mo ba sa sisian pat kumbamin barem ngin pen tmai ken ngin kumbamin barem gi joma kapuar barem kapuar baja kapuar ba kamariang ru kadang khuat dai kalong kom ta ken kumba kapuar barem ka alit na ngi ka jing khuat ka pomen barem ai sa sisian ka jing khuat la kalong kamai mariang la kalong ka jing ka jing kan jaman sim ru ai kan dan me ka jing khuat sa sisian po jongi tang kini kin tien ki bakhan diam ta ka bram jong blai amen tugin phai shu blai ki jing twai
ku pa jungi bahab nang long bu khut ka teng ka jong me kan wan ka hima ka jong me ka long ru ka man ka jong me hak dau kum bahab nang atrai wan de mat ka jong me man ai ngu ye me try mar ka jing ye ba ka jing isnei ka jong me kan kat ka jing em ka jong a man ka ski mam la wan lam nga hakani kren san jong ka tiny gospel concert to try kan ya ka bang la man sam me ka khubo na tin ka jong me try kani ka khubo ka kren ni ko ka jim jong a ka dei ni ko nga sha man pen thmai din ti jong ka jim jong a ka dei ni ko nga try kan ya ka bang say no ya ka pop rock na pa jong ngan say no to try kan bang bread ya ka to try kan ha ki jat ka ding fry ka jong me to try kan ba me to try kan men sat ik da ki pop ka jong a ba sa si sien pete a try kan men pen thmai nga ai try kan kadi ko khubor kan ko khuboru ka ban krening iwe to try kan bangin na ban IT met men sim baro tang sheme Jesus Christ baka jonga baro ngan du langa khen ka bakwar ban yo image Jesus Christ dan kat a try ka GM lang ka sngi try kan nga pan ro ka ting ka jong me try Jesus Christ har ka ta amen